kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi baro bagi pediang sengau bahai pi shiki kubor ba kongsan jong katayo balawan ra dong nongsan hima bat manga ipinci lakiang ki kubor ki ba kongsan ki long watla na kapor shikapor ki bor sarkar kilayai mana bat khang persya ye ka jingthang ding dusmon ye ki lom bat ki khlaw ki pitam henrai ka jingle dusmon jong ki reu sneo ban thang ding ha ki binta jong ka West Khasi Hills district kadang yai piteng hadu menta bat kani kala pensneu dor ye kamariang bara ka jo ko por kala bu jing maru ya ki mar ki mata jong ki breo hagi khindiat sngi la sakhi baki reu dusman ki bimshim la la ban itho satya hadu menta kila thang ye ki lom ha kasnong nong sopian West Khasi Hills ha ka ba kani ka ding kala por shaki kitem jong ki pulet ka food MLP battalion ha ka bala ong baki wire ki bala supply ding shaki jaka sa jong ki breu kila eng khong khan ha ba yatho halor gini ki jingjia thang khlaw nakaliang jong uba pi maunyo Reserve Inspector jong ka food MLP battalion sopian ulo ong baga jingthang ding jong ki reu sneo ni ki reu shim kabu tang ha gini ki khindiat sngi kala jia hado laisin bat kani kala pun sngosi hado kata-kata khamtam haga jaka jong ki battalion kabala thungda ki hajar tli ki ding kila julor bat ing khong khai baro ladab ru ban bu ya ka jing ujor hathanat nongston khnang ban lam ya ki badan kti badru an penshitom katkum ka ahai kala penkin dia shikat dai ye ki sangut ki samla na kashnong mouse ngap wer West Khasi Hills ki badang shong ha ka wei ka kali pick up kat bagi dang wan pai na ka jaka penhap simen na kashnong kokam henrai anda kila poi ha ka wei na ki jaka ya ka bala tip kum ga longkha mersiang kila lap ye ka wei ka sim ka ba he bha ka bala dem ha ka ta ka jaka ya ka bala i kum bakan sayap no kat kum ga jinga tho la ongru ba kani ka sim ka dai ka jait sim pukni na ka Griffin Vulture bat ki dai ru ki jait sim ki bala jan do jait khamtam hakari khasi usamla ubayo inengkong ula ong ba ya kani ka sim la lap na kani ka jaka ha ka mates ni palai jong katayo ha ka por khandai beji min me da ka jingis ai jong kani ki samla kila rano ya kani ka pukni shaying ban ai jing bam namar ka jing tlot shabapalat jong ka met Shishu kini ki samla kila IT no ya kini ka pukni syakatanat wildlife na ka benta ban le ika badan kam uba samlil malngyang hadin ba ulada ban her suki kumu MLA hadin ba ula job na ka seng HSPDP haus nem arajar khat pra hagash potrik ubnai kalaling kot arajar arpulai ula rungno asya ka seng NPP kabala long hamadan umsaw banya kun biang hagini ke election na ka seng NPP na Soyong constituency East Khasi Hills district kaban long mentahi usnem hagini ka snila pediang borom ya uba samlin malngyang do Konrad Kongkel sangma ubadairu presiden barangba jong ka seng NPP bat menteri rangba jong ka jela haga jingadon lang uba preston tensong National Vice President NPP uba longru sembut menteri rangba ka jela uba snyau halang dahar MLA Dr. WR Kharlukhi uba deu state president jong ka NPP Meghalaya bat MP jong ka Raja Sabha ka kong Maisel Amperin Lingdo haringkat ki nongkershan uba samlin ki balawan ban sakhi ki badan palat hajar ngun ha ki artli ki jingjia ki bala jia ha ka jo kasngi ha ka ba ka performance step ku makhandai siteng ai ka ding kala bamdo ye ka yeng hamaula jayur mat ka wei pat ha ka por nyo beji minmit ka ding kala bamdo ye ka yeng ha ka dong mauba opor mauprem hagini ki jingjia snosi ban pentip ba arngot ki khna red kila sha bamdo ha ka ding ha mauprem kumban supun ken mau ba baro ki jingdon jing em jong kini ki artli ki yeng ki bala mat ye ka jingdo ka ba khrau kila eng khong khat lot baro ki ba ken thop nado ki tiar pendon kam haye ki kot kisla ki ba don kam bat ki wei hagani ka sni na kalyang jong ki bor pulit penlep ding Maria yo jingtip halor kani ka jingjia kila wan bran chakani ka jaka ban tem ye ka ding ka bala klang khnang bakanam poi shiki yeng ki ba marjan ka National People's Party haka khat artri ko banai kala lingkot arajar arpulai kala penlong ye ka general meeting ka ningkong jongka ha polo ha ka bada ki pho hajar ngut ki nongkershan jongka seng kilawan ban sakhilang ye ka ni ka sngi
Presiden jong ke NPP Meghalaya Dr. WR Kharluki ulapan benaya ki kertong jong ki sanpu prangut ki kertong jong ka seng ki banyak kon hagani ke election ke Banwan ha ka ba ulapan bena ningkong ya ke kerteng jong menteri rangba ke jela Konrad Kongkel Sangma banyak kon na South Tura constituency nangta uba Preston Tensong na pun ursla bat yakiwai de ki kertong hagani ka sngi National President ke NPP Konrad Sangma pelak baru yang ke report jong ke seng ke banado usnem arajar khatpra hado usnem arajar arpulai ki argut ki rangba nagashnong wa kaji Southwest Khasi Hills District kata uba dosli thongni bar ujoni thongni kila penpau ya kejing smokia kejing smosi bat kejing ja buram ke bajur hadin kejing sya that buram bat sya penthok bria ya ke kerteng jongki ha ki kot khubor bat ki social media ha ki reshim kabu da ka bakno baki dei ki nong shot no ki nong kenya breu bat ki nong to belang nong to masi kat kum ke ejahar bala ujor da kini ki arngut hamau kurbat police station ha ka khat ar tari ko banai kelalin kot arajar arpulai laong bahag si Pautrik ubnai kelal lingkot arajar arpulai kat kum ke jingtip ka bakilayo laong bakadon gawai ke jingtho ke kot khubor ka bala pensapryang pat ba badro ki social media daga bakado ya ki kum ki nongle bean bat ki bale kam sneu persya ya ka imlang ka salang kini ki arngut kila dawaru ni ki borjong ka an bakin wat bat thwet ya kini ki bre ki badan kti ban pensapryang ya ki khubor ki balam ler badro ki jingtho ki ba penja aboram ya ki hakmat ki ba bon balang kat ya ki bala yo pule bat ka bala penting pensme bat bo jingma kelaru ya ki ka sarkar jilla ka penkan riak kamno ya ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills ka kong Isa Wanda lalu harengkat baru SP uba Sylvester Nong Tenger ha ka lasngi ublai jong ka tayo kat kum ka hukum bala penmi ka sarkar kala thung ya USC Sadhu IAS kumu deputy commissioner bathmai jong ka East Khasi Hills kat baya ka kong Isa Wanda lalu lapan kan ria kamno ya ka kum ka director ka tanat community and rural development bat kum ka secretary ka tanat community and rural development bat agriculture and farmers welfare department haga jaka jong uba nong tenger ka sarkar kala thung ya Dr. MG Raghavendra Kumar IPS kum USP bathmai jong ka East Khasi Hills nalor kata ka sarkar kala wengru ya uba Viveks M IPS kum USP City badah ka jaka jong u ka sarkar kala thung ya ringrang TG Momin MPS Shosho la wengru ya USP ka West Khasi Hills District uba Herbert G Lingdo IPS but on let long no kum USP ka Anti-Infiltration Directorate badah ka jaka jong u la thung ya Darwin M Sangma MPS kum USP bathmai jong ka West Khasi Hills District tidak itu ki khubor parlok nila poin syakabukut karado banginya syembiang lasyam tayo haga jo kasngi kublai shibun